Khublei shibun ïa phi ba phi la poi peit ïa kane ka video ka jong nga. Te nga ngeit bad nga kyrmen ba phi sha baroh phi don hapdeng ki met kiba koit kiba khiah ryngkat bad ka jinglong ryngkat ka jong U Blei Trai Krat ba na jrong. Te lyngba kane ka video nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka Khongrum Channel mynta ka la pynlong ïa ka photo contest, ka la seng ka photo contest. Te ïoh lehse na ka liang ka jong phi, phi kwah ban ïashim bynta ha kane ka photo contest, te phi lah ban leit sha ka Khongrum Channel bad ki la buh hangto ïa ka notice bad ïa u number phone. Te phi lah ban WhatsApp lyngba uto u number phone ba ki la ai hangto ba phin ïoh ka jingtip ba kham bniah. Ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga, nga ruh nga la shim bynta ha kato ka photo contest. Te kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban ïarap ban like bad share sha ki paralok ki jong phi. Hooid, wat lada ngam don lut, ngam don, ïoh lehse lyngba ka jingïarap ka jong phi nga ruh ngan poi sha kata. Bad nga sngewbha ban ai khublei shibun ïa phi ba phi la ïarap ïa nga ha man ba ki video kiba nga upload. Bad ha kane ka por kaba mynta nga sngewbha ban kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban ïarap lem ban share bad like ïa kane ka photo contest ba nga ngan poi ha ka thong. Bad ïa ka link nga la buh hapoh description. Te sngewbha ban sa click, phin sa ïarap lem ban like bad share. Te khublei shibun ïa kane ka video ka jong nga, khublei shibun ïa phi baroh.